Presiden meni bapin sobha ban ai kajinya trilang ke jongpi bat kinong yalam snong long kinong yalam thau ki senglong kimi ki bron hapok ki snong ke jongpi bapin le ki babha naga banta jong ke snong bakan long kan nuksa ke babha naga banta ki ban bot nadin ke jongpi ba makiru kinyo ya ki lenti ya ke jongpi ki long ki be itenan nangai scam bagi babot nadin ki jong piru kinia ya kata kalenti nakit bok ki ruyang ye pikum ki kun samla ba phin long shisha ki kun samla ki bomdon kanu ka jing thobria ba phin long ki samla ki ba ki wei kin pe jaudot ya ka jing im ki jong pi ni khmi lenti ba ki samla ki jong kim de ban long ki maujan thot lagade haying hasam lagade ka imlang ka salang lane lagade para samla nin long ki samla ki ban long ka nuksa naga benta ki wei pat ke para samla ki bom dayo ya ke jing hikai ki babiang nagi ki sam ki jongpi ni sotanat bani kum kini ki jai program bakum ki samla pi ai kani ki ransang naga benta ki tu ki hap ki berit ki jingi menne ngai katu kani ki ransang bagi kini ki khna ki jingi ki mi sa khamat ki niyo ya ki jing silur kin sos kham malade ndai ko maka po jingi mansua tang ban bat ke uniru ngimnot handrai pi menne ki khna berit ki jingi ki silur namar bakiyo e kerensan ki bakum kini kalau ke ba deye e kum ki samla ba phinlong e kum kini ki jaj program ban ailem ye ki para samla ki jongi bakin mi sakhmat ban pani ka sap ki jongki ban keren paj ba lele gam de ka basok batang shu yeng hang ne la klet lut ye ke ba keren ro ande la dakin nadu dang ret ngiyo e kum kini kerensan ngai hadu bakila samla ki larang baro kin long ki baslur kin long ki ba la ban ai gino ki jingkran lani ki sap ki phong ki bamaki ki don dengan kin bok ki yang pi kum ki kun samla ba phinang ya sakhmat saprang kum ka seng samla jong ka snong umlang kedai ba phinang long ki samla ki banangla ban wanra ya ka jing bha ka jing miat kham tam hagane ka sor ka bamagi ki don ki jing sniu ki babon ki jing pensoi ki babon ki jing panthame ki babon long ki baskham long ki ba ai ka nuksa naga benta ki para samla ki jing khublei sibon de kum gadak banyak snok ti bat pi di samla saya ngamdon ban ai pi kana por tenga kerpan ya presiden lane sekretari jong ka seng samla bapin sobha ban priang kendiat ini jing ai sobha ga jong pi mar sunrung menne hang ne ngai i jing pen khre pen khrum jong pi ga bala bit labiang ka bala ipu iping sibun ga jing penlut fidon ande nganomla ban le kita baro ande tang to dak ga jing snok ti ngan ai ga ne ka bisa ka basan hajar